They can accept this committee or chat to move their resolution. Resolution ko nyngkong wa move kane ka resolution to discuss on the rampant issuance of trading license to non-tribals in Jaintia by JHADC. Whereas the JHADC has been issuing trading license to non-tribal individuals for operating business, particularly hardware shops, supermarket, malls, et cetera, along the national highway and the Jaintia and Jowai and adjoining areas in particular. Whereas there is growing concern among the indigenous tribal population of Jaintia regarding the increased number of non-tribal traders operating in areas currently reserved for indigenous people, thereby impacting the socio-economic and cultural fabric of the region. Whereas the issuance of trading license to non-tribals, especially in areas such as hardware, supermarket, malls, et cetera, has led to question of fairness, equitable economic opportunities for the tribal people, and the preservation of the rights of the indigenous population as envisaged in the Sixth Schedule of the Indian Constitution. Whereas the rampant granting of such license has raised concerns about the possible erosion of indigenous economy and unfair competition faced by tribal entrepreneurs in the region, who may not have the same access to resource or opportunity as their non-tribal counterparts. Whereas such a situation will also create increased land acquisition pressures, non-tribal traders are encouraged to invest and establish business in areas traditionally controlled by the indigenous population. Whereas there is a need to ensure that interests and welfare of the indigenous tribal communities in Jaintia Hills are safeguarded, while also allowing for the growth and development of the region's economy in a manner that respects the rights and aspirations of the local population. Now, therefore, be resolved that this Honourable House, in the interest of preserving the social, cultural, economic interests of the indigenous tribal people of Jaintia Hills, requests a thorough discussion on the matter of rampant issuance of trade license to non-tribals by the JHADC, with particular focus on the implication of such practice on the indigenous economy and livelihood, the legal, constitutional and socio-economic framework under which licenses are being issued, and the potential regulation or policy measures that could ensure equitable business opportunities for the indigenous tribal population while promoting sustainable growth for all. Be further resolved that a committee of relevant members be formed to investigate the issue, assess the extent of non-tribal business operation along the national highway in Jaintia Hills, and propose recommendations for future action to ensure the protection of rights of the indigenous tribes of the region. Mister Chairman, haba rah ïa kane ka resolution, ym toh ba wanrah ïa kane wa kwah wan wan kan ki ko daw ni wan wan ni wan ni ka department jong ka taxation. Hynrei haba rah ïa kane ka resolution, resolution ka sngewthuh ïa ki jong kane ka resolution ka ba ïohi ka bun ki trading license ki ïa ki non-tribal ha kine ki area. Khamtam ki area ong ki national highway ki Jowai ha kine ki area. Wat la ju ïoh ki complain ki bun na ki tribal ïa ki local tradesmen ïa ki. Wa kut hei kreh ïa ki da ktah ïa ki ïa kamai ïa ki wei wa ki ba injar ko ïa ki da kut dei mynta ko ïa ba ïa pynshlur ïa kane ka ïa ki trading license ha kine ki area. Tang ba pynthor ko honorable member u men u in charge of taxation da ïa u jubab wa kam man ïa ki trading license sa ki bru apply ïa ki trading license. Ko hapoh kane ka Act, Jaintia Hills Autonomous District Trading by Non-Tribal Regulation Act 2011, ha ka clause section number 4. Ïa ki point wa toh council ki ïa ki license ïa ki tribal wa apply. Ki point nyngkong, to ïoh ki PRC, to MUR, to MUEPIC, wa ne to ting wan nabar, to em ki police verification, to em ki affidavit, kam ong ne hap ïoh ki ka NOC, ka recommendation, no head no, ka em ki wan wan ki license ki apply ki. Te wa ju biang ni. Te em ki wan wan ki kam si ko leh ko chwa. Te procedure. Hynrei nga ïoh ha ka jingïatoh ko grant license. Da mynta ni sub clause, kam subsection 4, sub clause H wa I. Wa ong Similarity of trade or business which may jeopardize or endanger the trade or business of local traders. I to i license i, hei wan i wan mynta em trade man ki juh juh. Similarity of business, ko ye u jeopardize lane u endanger ïa ka suk ïong ki business ïong ki local. Itu ka point H. Wei, ka point I, ka ban u kam u grant ni license, ka ni ba the grant of a license would promote the interest of a tribal residents economically or otherwise. Ni to point H and I, you certified. To ïoh i, how i license, pait ni ki document ni ïoh biang. Ïoh NOC na ka shnong, ïoh ki biang PAN card i, hynrei em wa lai check i spot. Kam wan sket kani ka ki ka wa e hini ka shnong ne hini ka trade license ïoh i bru. Kam wan kata, kam kata am ai wa ïa ki ki ïoh ki trade shnong. Kam example wa lai ni. Example ka lai ka tu ïa pynïoh i kate. Ding ïa ni Singapore. I hini ïa Jowai ka kan di. Na tu na ni hil. Ha tu mi tu. Ki dukan dai biang local. Te em ki leh alignment ïa ki, te shim ki loan, te bank, te sdang ïa ki. Te em ni hil wi, asu bo wi, kami tu la sdang ïa ki, ha? Dai biang em ai tai, ha tu bo. Ki ki ïa ki. Hynrei senior citizen, wan ïa wi har, wan bo, dukan ka ïa bo he, alignment bo he, ba, kami tu, sa, ki kan, ïong ki. Trade shnong. Kam kini kita, oh, member party. Oh, kita ïoh NOC headman. U headman, kam ïoh highway. Oh, dan lagi trade shnong. Oh, ki ïa dua area. Ngar ïoh ki ïoh boni boni ka bar ki shnong. Oh, kan tu bar ki tu kan. Oh, ïa lagi, kam ki tu. Trade tu ki tu ki tu. Tak, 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 ki, biar ki kemai ki. Dan orang sini ki ka loan, ïoh seng ki kan. Sa ka dei ka jingïoh ki te daw, te ka example. Ka jingmih ïa ka nong ïa daw, ka jingmih ïa ka hardware shop, ka jingmih ïa ka te. Ka hardware ïa ka tu na ni ka tu ki tu, ka tai si thaw ka ni si tai le, ki license wan ki ni, ïa ma. Ïa ki le ïa tu ki local ïa ki wai ka hardware shop tu. Hynrei dei jingwan ïa ki ni he, mun ka pa ïa ka te ka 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 sa ka te ka. Kani to ïa ki jia example wa klam ïa ki to. Wei wei ïa ïa na lai ni ïa to ïa area. Hynrei ka sñiaw ka lai ka lai ni thaw. Ka lai ka lai area ïa ki jia. Sudu sa Lambai, sudu sa Lumshnong, sudu sa Ka bun, ka sdang capture. Ka underground ka sdang capture ïa ki market. Ka sdang put ïa re ki ïong ri tribal ïa ka mai ka poi ki ba ki. Te daw, kani ka resolution ïong nga, wan ba ani sngi hini ha bok ni August ha sngi. Na, ka ïu kwah u hini. Da la toh wa tanar. Da ka EC da ka ruling bench. Ha. To ne check ïa. To ne check ïa kini trade license wa da e, wa da e ïa wa da ïa kini. Ka phi ka nang sñiaw ba ka ni mall ka te ong ni, ni jong ni mall si pon la. Oh, u bi ar ni mall ta. U bi ar ni hardware shop jong ta jong ni. Anda ba da pon lagi. Manda pon lagi kena ni. Tak lagi group macam dah sudah tak lagi dah tak dah dah. Tak lagi kamai lagi. Mak dah pon dulu dah sedang ni sedikit masa nanti di mall ya. Tidak mau. Oh, kami di bati yang lain i, kami nong i. Nto u mut wa, sem da biang kot ki, pelai bai. Tang wa di alo sini to pelai bai. Ka bor to hi, council hi. Ko to ho poi, wan wan ho poi hi. Check i. Check i. Na ka ni e ka ni, kata ni kata na, yang itu udah ki udah masuk area. Te ka, lyngba ni resolution, orang yang saat ini, Wa u buh jingkyrpad ha ka House ni baroh kawei. Wa da dei. Ton ïa form ïa ka committee. U study ïa kini ki application ki start. Te ba kan ko ibu ka kir start ïa ko tang ko phone nang ka ïa. Te bun ma ni sem ban roh. I. Te da buh ka jingstart ko. Te da sesi. Ka buh ïa i, sdang, ïa pass resolution, ïa u shai ka committee, ïa u peit ïa i, ïa u study. Ba wan wan license, ïa u ïa i green license, sa wan wan non-tribal, ïa u affect ka ïa i kreh ïa ki ïong tribal. Te da, ka ni ka jingkwah ïa nga, Sñiaw kiar ïa nga, ba da ïoh, ba hai ko ne, ha shnong ha jan ne, da ïoh da ki ktah. Ba da ot, ka pun, da ong, pyn pyn. Ïa ki. Te te da, kane da wat em shuh ka process, kata u acquire shu building mai ai. Te non-tribal jong ngi. Ïa em ïa kata ka process, building ngi nga ko. Tang ba building ngi heh heh kata ka sdang plan acquire ki non-tribal kata. Em ïa ka song wai ki local ïa ngi, ka sdang beh, sa beh. Tang beh shi la kata ha trai kata buh ka jingma. Buh ki song ki kan, ha ki kan, buh ki. Kata ka jingam, jingam ki, ïa ki jingma. Te daw, nga lyngba ka resolution, buh la debate na, em committee. Mynba ngi la saw sa ngi, na ïa ka study, ïa ka jingtah ktah, ïa ki wan wan ki, ïa ki wan wan ki, ko ktah ki, ïa ko ïa ki, ko pyndang. Nang wa, kine ki tre shnong ki, tre thaw ki, ïoh ïoh ki, ïoh ïoh ki da, na ki. Kane ka resolution wa buh. Katkum ka jingshem jong nga, ri, ka pat, ri, jingshem jong nga, ri, ri, ko, ya. Nang ka ne, si, ne, ne, na, di ban ne. Ïa u ïa tat ïa ka ru, state, ïa ka central. Ne, katkum. Ong ka ri, the Jaintia Hills Autonomous District Council, trading by non-tribal roll, 2015, Kam ka rule ko ne ko shu. Da em ki kyndon ko biang. Ïa da ïa ka hok ki trei shnong trei thaw. Da em ki duna ki kyndon ki rule. Ko ïa ïa da ko ïa jingmut. Ïoh ko plan ki kyndon rule. Ko ïa ki trading license. Sha ki non-tribal. Nang ko lai ta ïa ka ïoh ki kon sha ki thaw. Da phi ïa ka rule ko ne 2C. Ka klam ko. Sha ka recommendation na Waheh Shnong ryngkat Manjur ka Dorbar Shnong. Ko ko wi ki kyndon ki wa ka JHADC. Ïa ko ïa ka trading license sha ki non-tribal. Ka jingmut lada Waheh Shnong ko ka Dorbar Shnong. Ïa ki ïa ka recommendation ka council ïa ko ïa ka trading license sha ki non-tribal. Sha ki non-tribal. Haba Waheh Shnong ka Dorbar Shnong. Ri ïa ki ka recommendation. Pynïoh ki ka bishar ïa ki. Ïa ki jingem kam jong ki. Ko ïoh ki ka jingmyntoi. Halor ka jingkam. Ka da toh ki ka. Ïa ki jaitbru ïa ki. Pynthrai ïa ki. Ïa ka wan wan recommendation. Ïa ki non-tribal. Kam ko le. Nalor ka rule ne 2C. Clause B A M ka permanent residential certificate issue the Deputy Commissioner will verification certificate na applicant. Kane ka rule ka JHADC mem ka bata ko ïa ka trading license ïa ka wan na ïa ka jingma ïa ka trading ïa ka. Mynta ka mynta, point number 2. Ka paragraph 10 jong ka Sixth Schedule, Article 222 jong ka Riti Synshar ka ri India. The Jaintia Hills Autonomous District Council, trading by non-tribal rule, under Article 21. Ba ka directive principle of state policy, Lam shi ko, to wan na ïa ka kamai kajih ka ïoh support, ba man sponsor ïa waroh ki nongshong shnong ka ri India, halor ka nongrim ba biang, nang ba wan na ïa ka ku ka ïoh support ïa ka Jaintia Hills, Jaintia Hills waroh ka ri, ba ka council, da ïa ki license ryngkat ki kyndon ki rule, u myntoi ka shnong ki trei thaw, ïa ki khon ki Jaintia. Mynta ka man sha ka por, ka point number 3. Halor kane ka mat, ba dei, em kam klan, ïa ka Jaintia Hills Autonomous District Trading by Non-Tribal Rule 2015. Naduh ka recommendation ïa u Waheh Shnong, ka Dorbar Shnong, ter ter. Ïa u ïa wanrah ïa ka ku ka kamai kajih, ka ïoh ka kot, ïa u ka Jaintia, tang ïa u leh ka ku. Ba kot ka region, ba ka council waroh kawi, lem da ka kamai kajih, da ka ku. Ïa kawi ba dang ha u honorable member, u sngewbha burom. U ong kane katkam ka jingtyrwa, u em ka committee, u khuh nia. Halor kane ka kam, nang u lai, u chah ñion, Dei ki bru jong i, ha ka kam ka jam, ha ka kamai kajih, ha ka ïeng ka thaw ïeng, ka kane ka department. Nga hap ban ïoh tang shuwa ba ka HOD committee ka shong pyrkhat halor kane ka kam. Ba neibhah nga leh man uwi na ki khun na ka jingïaid. U em ka responsibility u kit u ba mynta ïa ka jingduh ki duh ka ïa ka National Supreme Court. Te mynta ka man sa, mynta ka man sa, ïa u ruh burom honorable member ba la kane. Tang la ïa kane ha ka HOD committee. La siew ïa u biang. Peit ïa wi ïa u. Shong ïa u. Daw pynti pynti. Mynta ka man sa. Sa, honorable member. Tangba ngan ong ngan dei, ngan ka license ka, hynrei ka kam ka aiñ ong ka lai, ka aiñ ka bista, ka aiñ ka put. Hynrei ka ong ka dei, ka ong honorable member dei, ong ka dei ki shnong ki thaw, Ba lym em recommendation jong u heh shnong, ki shnong ki thaw ki recommendation ki lym ïoh biang. Hynrei ki ruh jia, example ong ki, example ni. Ba phi ka wi ka shnong, ka wi ka dukan ha Nibir, ka wi ka dukan ha Soh, ka wi ka dukan ha Ri-tu. Jar jar ki shnong em ki. Kumne u briew pan kumno sien rit tai. Tang ki khan marjan la lai. Kam te tang kumno sien tai u mem lu pan lu ngam ki lu. Tingkai ni ka assessment kiwa detail ki hap sai ki wa lu ka. Tingkai ni te rukom na, i ju por wa ïoh. Kata ka dang hap, kan jngai de ka ti ka jaw ki ka. Da hei ni. Ka daw ka shnong u shnong tu u rang tu ong ka ti. Nang pyrkhat ba ri ngan ai ngan. Pyrkhat ni bukan ka marjan ni tu. Ka daw ka kamram ni ka council u assess. Ka daw ka bukan na, jadi ka pula u anu yang tu. Ba ni ka ma yo ka kata. Te, sumpah dulu, Pak, kita akan doa pulang dulu. Ba, executive committee, ba nga ba ïa ko ni sumpah. Te to ong leh, ïa kine ki bru, ba em, ki local ïa ki leh. Ki ba em ïa ki te ka ki tak tak. To wanrah ïa representation. Ha, ïa ki tak, nang ba, ko, to, to, ïa ko, ba, kam ong, nang ba, tu, Wa ïoh, kyrpad ïa u, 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 member, ïa kane ka resolution, ïa u, ïa ka jing, jing, jing,